Yeah. Kapartay mental. Dabdajing syukur. Trust nobody too fast. Yeah. Kikular Henry ki punja haba poi kapor ki ong adam bat pi Henry ka long tang ka jing syukur. Smile Ahmad Henry chadin ki krem pai ba. Fake love fake friend baro Henry pun mong men siem pai ba. Nga langit pai ba Henry nga syaya marwe ki jing kular jong ki pai ba Henry jak kumutam pai ba. Kamen siem pai ba Henry la pai ba da ka jingge nga nang pai ba Henry nga dangay le jing ya le. Dap jing syukur hakane ka partay yang la suban ngay pai ba ya baro brio. Dap jing syukur Dabjing syukur hakane ka partay yang la suban ngay fight ba ya baro brio. Dabjing syukur ngadang ngayeng ngadang ye. Kiwan haba pidon ka jing yait ba haba pi hapay ba Henry baro ki japay ba ngalatip mano ba real bad mano ba fake kapor ka punipay ba ya baro ki shape heart jong ngalapay ba da scars Henry dream jong ngadang pay ba shaki stars ngangim sang wat la da partay pay ba da last one day ka jing ya le jong akan shine pay ba kibenta jong ka jing yam don bayohi Henry ngadang ngay bat ya ka jing yohi wat ya ka mensem ka balatang da kapor ngadang tay biang step by step hapo ka door. Dabjing syukur hakane ka partay yang la suban ngay fight ba ya baro brio. Dabjing syukur ngadang ngayeng ngadang yeng. Dabjing syukur hakane ka partay yang la suban ngay fight ba ya baro brio. Dabjing syukur ngadang ngayeng ngadang yeng. Life lesson wat ngay tloy ya baro. Dabjing syukur